ya doai ni kepo try bi ni ai ngu na mar ka ni ka khlemat ipori barit try ka tin ka jong mi kan long ka jing tar khu yi wa kan long sisa ka jing prang ya ka jing im ba ka jing ka jong i ko try ta ka tin na mar me om ko try om ro bo breu im do ku pu ne ka tin ka ba mi no na ka shen tor ka jong play try na ko por ni shong pan skap ka tin ka jong mi na mar da ka ni ka tin jong mi la ban im mar chadu ki bam ju ko agar teng jisu amen ka tin ka jong play ngi da puli nang ne na ka ar Thessaloni kalan nong ka basan ka da khat ka ba khat khandai ka ong kum ni wat pen lip no ya u men sim kan uru ka karan chapang men sim ko wat pen lip no ya u men sim yenu wi pen lip ya ka ding i pen lip ya ka ding Bible parang gong do not quench pun pangi the ngi pelit no ngi penjano ya katu ye umen sim ba khu ya ka jing im ka jongi abu dan ka jongi udai ke udai lu ka ding namar pikan mau ne mau yones wong ya uji su ta ban wan adin jo apun baptis if umen sim ba khu ba da ding fire ha ka si pentecost i bagli thlik ding ong ba na lor bala hiar ka bor mun sim ko bar ki ilo thlik ding hani ki khle ke joki hi to ko ti mangi kum ki bangai ni so tho ba hangi ni dei pandon ka ding u men sim pa khoi fire namar abangi phai jo nadu kane ga kitab ka barim chapang abangi pe uble jong hi long uble jong ga ding But ka ding ka jong blay ngin pinda pulil nang ne pinlapay ba ka ding ka bakhoy. Holy fire. Ikan mau yang Moses sabau blay khot yang Moses lawan nang ba ka to lawan nang bau angel. Nri hatu ka por kai ka tu ka jaka hala hatu lum kadang tu ka ding ko me bau Moses umut banrung hatu ka jaka umut banrung ki kijat but ong yo soi ka sur ka jong blay nakata ka ding. Ong Moses lao no i kita cuti jom nama kini kerja ni kalau kau apa lao Moses nama harga ding ka jong blay kadon ka jing dorman kat ka jong blay kadon ka bor ka jong blay kalau ka bakui hadu kata tiang ni habang ipuli ni ka tin ka jong blay kong wat penlip ya umen simkui pelip chano hey don men simkui ka Bible kong pintip ba ka tin mo ka ong mo pimtip ong ba hatu pimtip ba ka met jong fi ka long ga ying shong men sim khoi ka temple mo men sim khoi dan apa jong abang men sim khoi ka ding ka di ban amar blay men sim khoi ra ke ka ding habang ikran sepang ka ding ka jong blay ngani tu ipi God of fire tamang kwa ban anra ipi ni kalong kum ni ikan mau ne am yau Moses kam de ka ding ba bam tu ka de ka ding ka ba kren ka ba khot ye u ka ba ai bor ye u ka ba pen shat bor ye u na ka jing tieng wang ngan le che Egypt namar le ta ka ding ka ba uyo ban man urung hakal ka fire hakal ka ding usar rung hadin usar dem ko si usar duai usar yo so ka sur ka jong le dei ba ka ding bar saya ka ding ka ba pen khu ka ding ka ba kren ka ding ka ba pen shat bor ka ba ai bor ye u ka ding ka jong mereka tim ka jom lay ya lingkot namari por di lingkot kading kadiru kading ka bam tu ka Sodom bat Gomora namar ka jing ijli ka boble umna syak suban pe mar ka jing ogya ka jing jaklia ka bar baro amdan suiwe yu balai like tang ulat bat ka ying ju kan dia deh parang ka Bible bakan ni kat balahap na peneng da uslap ding bat ki brimstones uwe ni ong pria ding sendan mendai ba mi na kendo mendai ba mi lom biding na beneng ka wan ka ding ka ba bam do ya no ya ka jabo ya ka jaban ya ka jaklia baro umur bedong ni yang ni menta kam de ka ding ka ba penjot hoi kan bam do tamakan bam do ide kan bam do ya ki pop ki ba don hapo
Kiai lah di musim koi, pelit di gading di musim koi. Ngani tu ifi kan pam du. Bat haga jo ka poru, kan ding ka jauh blay, kan le yu kumbalong yu Moses, kan ong i lau no i tu juti. Buat kan kan ding ka jauh blay ni snow ya sur ka jauh blay nong lau no i tu juti. Buat man ka singi so so boy lau no i juti mot blay ong jabo, mot lau no tu ber no kun, ber no pi buat yang pi sekri yang ber no. Andai ladang i jangai na ka ding em ngi pelit ka ding ngi no bi so. Ngin so biang na ka jing em ka jauh. Apa ka daw? Ketui pi kumbaw ka jauh wat pelit blay ong wat te. Wat nom pelit. Mut ngama pi ngila ban pelit dia ni. Menurut pelit kibreu na bar kim lan pelit. Manu tang utrai ulaban pelit. Trai met. Bat ban penklang ni kading ru dai mangi ban aila ban kelang kading. Bat ngan oi fi kading ngam dei tak kading ru kading keperan. Kenal sti jong Petrus kong ru no. Ti jong Petrus ong ba kejing dia kejing ai. Mo an perang ya ka kading kum ba perang ya ka kesial. Oh kading ka jauh blai la da kading tunjuk ndai kan fi la fi ma ka jing fi ndai ka ding ka jauh blai ha ba ya la ka bor ka jauh min sim ko kan perang ya fi ba kata ka jing e jong fi kan long janai kadang mi kisni ya ka jing ka jauh fi. Leng ba ki jing tunjuk tada wa ju kunyum mi jing tunjuk. Haba fi ma iki jing e jing ju andai ai la da ka fire ka ding ka jauh blai jong min sim ko ba kan ya kelang api ba kan ya perang ya ka jing e jauh. Ya ka kesial ban perang ya kesial mut thang ka ding. Mut kan nono bam dek siara dari nyut barit ba pimi isu di hikmat jopi dari di kendau dari ini no habala thang ka ding ing do baro sa ka kesial nella. Haga jinge jongi bun besno. Bun ki besno ki besno ki bawan jong ka pertai jong setan jong besno bat ki bun ki ter fiti ni kata. Nreila da ka ding ka jong play ka yaban perang ki bam dei ka benta jong ka jinge ki ba pentan yang ai bisa dien kin ing lut baro bat filaman ya se kama. Mata daw nga bukod ang yun. Ito ginapalip. Iya kading. Ito mo siya. Di kum naman pene, iya kading. Kum naman pene, iya kading. Ban pene, iya kading. Day. Om day ka buy ka bor jong ajong fi. Kading. Duay klem dapur. Namarhakan ni ka juhi ka lanong. Siyaban po yung wat pelip yung mansiyam. Kawan ni ka dekot ka ba. Kanyaw ka om no. To duay klem dapur. Abang ini seluding mo hoy man tating im non jing persat chui la thang na kalai ta ka gas re kham ji por ang rit na kan mo I thang na ka dien or sini sa saru mo haba kam me ngi lek no ngi persat tau tendang seluding la re da ka tu ka blower ngi persat pu ngi persat ci persat aduk kat nang persat kan nang rem aduk ka klang ka ding ka jing im jonga jong pi ka jing im dei tang ban rem ban kelang fire gumulong Petrus o Petrus nengkong dei ubakum no dei ban len yu jisu dei hadu buong mangam ituru yu jisu don senda dagi snem lai snem steng don jisu rei uang ngam itu rei ka klemat bo ma ka ding ga jingim ga jangu wieng fla dei kat ke buyang yalap lai aja lagi latin bertin jong play dei tak kata rei dong don shu sekti boleh cerita adu ga jingyap ka jangu te mangama pilu ban kelang ka ding ka jing duai ka ding ka ba fi blow ka ba fi persat ka jing duai bar klem dapur buat beli kambu pot duai tak kata mata oh ini trail kita ini sekolah trail mereka download kaya duai show play kaya keren show play nanta sekawai ban penne ka ding ka ding ban puli ya ka ding fitin ka show play puli fitin ka show play fi ka ni pinapuli na Jeremiah dai arpulai arbukundai ngan penpuli ni ka onggung ni mo Jeremiah arpulai arbukundai sengap ka kin jumlai ka onggung ni hatu ka ktin jonga kamlong kum kading ong utrai mun kat bagi nang puli ni kat bagi nang syong ban puli ya ka ktin ka jomble ni pelut por haban puli ktin dulai oh ngi dem dia ka ktin ka jomble nei ban puli ktin dulai ban ka do kti ki wei nei puli ya la di ban abang puli la di kali ayu ni ka ktin ka jomble oh kalau kum kading mun kalau kum bo telau ding nang bo telau ding kat nang bo telau ding nang klain kat nang bo telau ding ka nang me nang thang sibun nang klain
kat ba finang puli ke tin ke jong play kat ta ka ding kana kalang chi jong fi pan ka nong fi hagading uji su dor kat kumbodan usidrak mesha abendiko kading ke jong play kading ka ba ka presence ke jong play ka yarin kat pi ka jing dor kat jong play ka ya pi par ka ya lam ka jing em jong pi leng ka khu leng ba ka ni ka por pa ngai kan yu ban ka khu leng ba jong ka ni ka sni bor owe ni lam ya pi ngin duai ka por trai ngai mu be namar ni ka tien ba im ka jong me ka khu ingi dan ka tien ka jong me duai ban chat bor ni bagi no penlip ini ka ding dalile ang naging pen kalang ini ka ding ko trai daga jing duai daga tien ka jong me ko trai ka buram ka jimu ni asya me ko trai hakerten jisu ni duai bani pan ni baro he ka jong trai jisu ka jing iba ka jong blai pa ka jing slok men si ko ki lor kal na bani we baro dalam dasi bam jukur amen.